megalayapost.news. Kumsibenta nakatong jongkat National Tobacco Control Program ka CHC Boherembong harangkat ka jingat rilang bat kakunuhun yang main nari Boy District hakasingin kong jongkat tayo lapelong ya ka program ajihikai ka bakarpang ya ka balapelong hapo ka CHC Boherembong hakaba la ajihikai ka bakarpang halor ka jingkta jong uduma hakane ka program lawan banisibenta dagi kena school bat kinong song ka thain Boherembong balai don langru kidukot kinong elam kakunhun yang main nari Boy District batru ki doktor kinos bat kinong tre jongkat nak kuat yakya napo CHC Boherembong ka Dr. NB Mauri ka badai ka senior dental surgeon kalalong kanong ai jingikai pan pususu halor ka jingma ba ka jingta jong uduma kala kerenru halor sibun kiman kiba uduma ukta e ka kuat yakya kipat ba kabala ban kala syaka jingpang bampong ka jingbom la manring mensim bat kiwe kijak jingpang kum ka doktor kalaban khia ya kipat ba khamtam ki khon samla bakim dei ban bam nadi e uduma namar cisin ba kila kerni kalong pat ka bae ban pelai bat haba omla shu ban pelai kala ban long kadau ban thau ya sibun gijat jingpang ka pelong yu breu onom long shu ubakot bakhya ingam ba po ki ne ki service jungi ki survey bani lale nadu ka center ki lab ba jingshisha ki kena samla jungi ki kamwa ba ka jingdi rumah. That's why ki ai kena ka program ki ai keteng ru ka tobacco free youth campaign. Youth kamut no ki barok kun samla jungi barok ki hab kena ka program. Demi kwa ru ben ai kena ka jingadai pi barok ba bapin light da ka jing kena ka ngop bapin di ya kena uniu rumah. Te barok hi kena ka rai ki ket le ka jing snio rumah. Then yes or no? Yes. Oh, barok hi ket le ka jing snio rumah. Te kumbala kerelang ni lagi yang main seru kila ai testimoni kila te barok ni ngitip mga mo ki barok ngitip ke jing sniu jong uduma Andre pan ngidang ngop ini denen ngingop oi ngidang ngop te kani ke jing ban jonga hang ni kadai tang bangan pen kemau yuki teng ngidong kan ke jing pen kemau ba uno ne jadi ba usniu deki wan ni ban pen kemau tengi kendet liu biang ni perkat biang hoi liu basniu ni persang benkia te kalau kumba kadai kumba ila au ni babak lang ni ru ba sisin ni bapilangop kala jinjang te ni persang bangin ai kene ke jing awareness program ni kini kena samla kumki barok nang ba ni kwa bapinum sedang ke initiation da ka pareng ki ong ke initiation we must stop the initiation kamut tang bapin madru nimdei bangin himdei bapin aila gelade tang bapin madru basisin ni pilamat pilamo kadang ka tendei ha bapin mad ngom te kene ke jingop do ini pi parlok kumbai kilaya ong nang ni na yang mai kila ong menang ayo so kide ki jing shem shisha ki ong ba kilik ba ki parlok ki ong pi tomat se tang sisin lele de oh wat nung le arai wat nung tie wat nung the film track kin ong melong kusen ya kisendang kin ben melong kum kum hey ya ki kum hey bat kin ong melek long khalek ki pun jat ki jing pendrem apa pedeng ki paralog ni ne te ya kata ada ka pareng ikot ka peer pressure habang ingat ka peer pressure megalayapost.news.